Ha din kejeng yolat ban ya kendu Sunil Chhetri ya Messi Wankhede Stadium ha Mumbai. Ha ka janmit juga kat saw terik mentau benai Disember arhajar pusan. Kilami bunba kejeng keno bat kejeng kento halor kejeng pong Sunil Chhetri da ka Jesse. Bat ka badon ru da kadur jong Messi bat bla thoru greatest of all time. Ha ka ba kejeng keno bat kejeng kento akadai padon manore mano baplan pat penja burom ya Sunil Chhetri. Ha ka ba ka jing keno kawan ba balai ki weipat ki badai ki player cricket pa mensua kum don kam bana phong ka Jesse. Ha ka ba ki weipat ki badai kum ki aktor aktres ki la bana phong da ka rim ka bej kat kum ka mon ka jongki. Henry manopat balaplan ban pa phong ya Sunil Chhetri da ka Jesse ka ba don sendon da ka dor jong Messi ka bala thoru greatest of all time ya Messi. Bat nalor kata la tho Maha Deva Messi. Maha kabayang hakajaka jong ka Maharashtra, Deva kabamut hakajaka jong Chief Minister di Vandra bat Messi. Hakbay yakine la ken kita gi greatest of all time. Lane kita gi all star. Kadbay yalade pat Sunil Chhetri haba uday kumtau kapten jong ka Indian football national team. Kabamut kejing penrip jebor ya Sunil Chhetri kadba penkraw jebor ya ki weipat. Hakaba kade kejing le hakaba Sunil Chhetri ulapong te ka Jesse kepadon daga kerteng jong Messi. Kejing sengotu kalawan satat anda ki fans kibadon hakate ke stadium kila sedang ban sawah daga kerteng jong Sunil Chhetri. Om jong ki weipat kiru kraw ya aktor ki aktres ki weipat ki sportsman ki badon hak te ki jaka hak te ki stadium. Kata kamut ki fans ki football fans ki badon hak te ki jaka hak Wankhede Stadium hak te ki janmit ki sneutu bakum ka jing peding burom yo Messi ubadai kluri lekai football baken saita mak pertai kum taru dai ban itu bat burom ya Sunil Chhetri kum utau kapten jong ka Indian football national team. Bat ki jing kena ki babun ki bala miru da ka baki ong ba balai ba ya Sunil Chhetri sim layo ya kata ka jing burom na kari lajong. Henry haba pej na ki jing kren ki bala wanhi na ka liang jong Sunil Chhetri. Ulapen pau ba na maro don ya kata ka jing e jo Messi wahapan le hakata korukom bat ka jing leje kendu jong ya Messi kadai kum kaduti kum ka kamram na mar pa Messi udai kum utau greatest of all time. Kumta haba wan hakari ke jongi kadairu partna sneu bakadai kum ka kamram jonga ban leje kendu yau. Kum taru kat kum ka jing sngathu kamut ba Sunil Chhetri kwa burom pelat yelade. Henry kwapat ban burom ya Messi kum upta player uba kraw haka perthai. Kum taru ke jing keno yo lese kawan namar ba hakate ke jaka hamadan. Haba pej ya Sunil Chhetri la East Asia namar tang ma uhi marwei uba pong daga Jesse. Kadba ki weipat ki kenrem ki lendan ki badon hak te ki jaka. Ki ya pong de ki rim ki bej ki ba remdor ki ba bit pabiang kat kum kamon ke jongki. Kublai shibun.